kam pher wat hadien ba ka la shah tam shakhmat da iwei la nod, pynban ka kynhun ïalehkai ka Laitkor SC ka la ïeng ïakhun tyngeh tad haduh ba kan da lah ba kan pynliem ïa ka Mylliem SC da lai lawei ha ka jingïalehkai ba hynñiew ka lympung Shillong Premier League 2026 ka SSA ba la long ha ka 5 tarik Nailar ha SSA Stadium. Na ka liang ka Mylliem SC, ïa kane ka shi kol ka jong ka la thep da u Kaldolan Kharmawphlang 39 minit. Katba na ka liang ka Laitkor SC, ïa ki lai tylli ki kol jong ka la thep da u Samborwell Mynsong 47 minit, Hummingbird Nongbet 56 minit bad Risuk Malngiang 69 minit. Na bynta kane ka jingïakhun, baroh ar kynhun ki la pynkylla ïa la ka jong ka thup ïalehkai jong ki, ha kaba na ka liang ka Mylliem SC kam shym la lah ban sei madan ïa u Shaibor Nongrum hadien ka red card ba u la ïoh na ka jingïakhun ba la dep bad bynrap shuh shuh sa ka jingbym shym la sei madan ïa u KV Zaki Sizotsu bad Frederick Wahlang, bad ha ka jaka jong kine baroh la wan ban mih bujli da u Donboklang Nongsteng, Donboklang Majaw bad Alem Khongwir. Katba na ka liang ka Laitkor SC, ka jingkylla ha ka thup ïalehkai ka long ba u Balajietlang Lyngwa, Shelbilstar Kharshilot bad Ïaryngkatlang Kharkrang ki la wan ban mih hashwa jong u Samuel Suting, Watskhem Marbaniang bad Kitdor Kharphuli. Baroh ar kynhun ki la sdang suki jai bha ka rukom ïalehkai ka jong ki, namar ha ka jingïakhun ba nyngkong ka jong ki, ka Mylliem ka la shah pynliem da iwei la nod hakhmat ka Nongkseh SSCC, katba ka Laitkor SC ka la shah liem haduh san la nod hakhmat ka Mawlai SC. Wat la katta ruh, ka kynhun ïalehkai ka Mylliem shiteng kynta hadien ba la ïaid shakhmat ka jingïakhun, ka la pyrshang ba kan kham ñion bha ka rukom ïalehkai ka jong ka, kaba hangne u Alem Khongwir u la ïoh ar tylli ki kabu ksiar ban pynkhih ïa ka jar, ha kaba kawei ka la her noh shabar ka dieng kol, kaba ar la lah ban kyrda noh da u rangap kol ka Laitkor u Deranius Wahlang. Ym slem hadien kane ba ka Laitkor SC ka la dei ba kan lah ban tam shakhmat hadien ka foul pyrshah ïa u Hummingbird, bad u Risuk u la tur shakhmat ban shoot ïa ka penalty, kaba u la shoot jam bha ïa ka bol kaba lait beit ba lait shabar. Haba wan ban bteng ïa ka kylla miet kaba marsien ïa sdang, ka la bujli player noh shuwa, ha kaba u Samborwell u la wan ba un mih madan, kaba marsien ïa rung une u player ka la sdang ban pynkylla ïa ka rukom ïalehkai ka Laitkor hi baroh kawei. Hadien ba ka jingïakhun ka la jam shakhmat ha ki 15 minit ba dang sah ka por ban ïalehkai, ka Laitkor SC ka la lah ba kan bat ne ban teh lakam beit ïa ka bol tang hapoh jong ka, artat haduh ba kan da lah syndon ba kan ïai tam da lai lai wei, bad ban khur pura syndon ïa ka lai point ka jong ka. Kaba khlem pep, lah ban ong ba kane ka la sait khuid lut phar na ka jingmut jingpyrkhat ki player na ka Namrem, kaba long da san kol hakhmat ka Mawlai na ka jingïakhun ba nyngkong. Haba ïadei bad ka jingïakhun ban sa wan jong kane ka lympung, ka SSA kan dang pynkhreh ïa ka da kaba phai khmat shuwa sha ka lympung ïalehkai ka Durand Cup 2026, kaba la don bynta da ki lai tylli ki club jong ka, ba kynthup naduh ka Shillong Lajong FC, ka Langsning FC bad ka Nongkseh SSCC.